khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongmynsong Circle, ha ryngkat ka CEC, hapoh ka jingïalam u Bah Kitboklang Nongphlang uba dei u Vice President, ha ka 5 tarik u Naiwieng 2024 ki la leit ban jurip ha ka wah Urkaliar, halor ka jingujor ba ki la ïoh na ki longkmie kiba ju im bylla jakpoh da kaba khlong shyiap na katei ka wah. Ki longkmie ki la ujor sha ka seng da kaba kynnoh ba ki la shah khang ban khlong shyiap na katei ka wah, katba la ailad ïa kiwei pat ki kynhun ban khlong syndon ïa katei ka wah lyngba ki kor puh shilum. Hynrei haba ka seng ka la poi ha katei ka jaka, bad hadien ba la ïakren ha ka jingdon lang u Rangbah Shnong ka Urkaliar, u Bah Samborlang Diengdoh, ka la lap pynban ba kam dei kumba ki la ïoh jingujor, hynrei la khlong ïa katei ka wah ba ka kynhun jong ki riewngeit Hindu ba kin pynlong ka jingleh niam khnang ba kin ïoh ban ngam ïa lade ha katei ka wah ban leh niam. U Bah Kitboklang Nongphlang haba kren sha ki nongthoh khubor, u la ong ba ka seng ka la leit sha katei ka jaka halor ka jingshah pynsangeh khlong maw ïa kaba la ujor da ki longkmie, hynrei hadien ba ki la poi ha katei ka jaka ka long pynban da kumwei. U la ïathuh ba ka seng ka la ïoh jingtip ba kiwei ki kynhun ki khlong maw bad shyiap na katei ka wah, ym na ka bynta ban die ne shalan ïa ki, hynrei u la kyntu pat ïa ki bor pynïaid district ba ka aiñ kam dei ban noh shiliang haba la khang ban tih maw tih shyiap, dei ban khang ïa kiwei ruh ki bynta lada khlem da ïoh jingbit kaba biang. District administration ïong kumta. Te nga ngam tip khang ma phi te ïoh ki pynlait ma phi ïong am nga sa inspect hi. Te ngi nang seng inspect ka jong tu ma inspect ka jong ne no bar ji. Nga ni ka bha ya. Nga ni nga ong mane tu ba ka bha nga ong te mano phi permission. Permission mano phi ai nga ka city ong dang pynkhreh. Phi dang pynkhreh ka por. Tang nga dang batai mane nga ong ba ngi ne die ba pyndonkam kane ka madan ka long sub judice case. Ngi mut ban leh kumar. Ngi dang em ka jaka ba duat ban leh pyndonkam ka madan. Tengah ki ong nga pyndonkam ong mane. Ngi dang Jong ngi namar katkum ka jingïoh jingtip jong ngi mynnin ka long ba ki don ki paradoh ki parasnam kiba shah khang ïa kata ka tih maw tih shyiap. Hooid ngi sngewthuh ïa kane ka kam mynta ka ïaid salonsa. Lada kiwei ym dei tang hangne sha kiwei kiwei ki jaka ruh ka don ka jingkhang lehse don kiwei ki kynhun pat kiba la shim khia ïa kine mynta ki ïaid da kawei ka bynta ngin ym pat kwah ban kren ei kata namar ka dei ka bynta jong ki haba dei kiba ïakhun na bynta kane ka kam kiba dei ka jingtih maw tih shyiap. Hynrei na ka liang jong ngi pat hadien ba ngi poi hangne ka jaka pat ngi sngewthuh ba ki don da kawei pat ka bynta. Ka don ka jingïasngewthuh bakla khyndiat ba ki ngi dang ki complain sha ngi ki ong ba ki paradoh ki parasnam jong ngi ki shah khang ban kamai jakpoh na kane ka jaka. Hynrei da ngi poi hangne pat ka long da kumwei. Mut kine ba pyndonkam ïa kane ka jaka ba tih ym dei ba ki die u mar ba mih nangne lane u maw lane u shyiap mo ba kin die shabar. Te ngi sngewtynnat nangne ngi don lang bad ka bor shnong ba ka shnong i ka tip kham bha ïa ki baroh khoit. Te na ka liang jong ka seng ruh kano kano ka sienjam ba ka shnong kan shim na ka liang jong ngi kum ka seng ngin don ryngkat. Bad ngi da kyntu nangne shakhmat pat lada ka dei ka kiwei ki kynhun balang ki society bapher bapher bad haduh ka district administration ruh kam dei ban ïuh roit pat ïa ka hok jong ki dorbar shnong. Ki dei ban ïaid with prior permission. Phi kumno kiwei kiwei ki kynhun ki lah ban apply direct ïa ka permission shapoh DC khlem da ïoh ïa ka NOC napoh ka bor shnong. Te nga sngew ba kane ka long ka jingpynkynmaw kaba ngi hap ban ïakren ïa ki bor synshar kiba dei khmih ruh ba kin burom nyngkong ïa ki rangbah shnong kiba dei ki mo kiba bat ïa ka bor synshar. Namar kin kiba sngew lyngngoh kaba ngi pynrem jur ïa ki bor synshar jong ka district ruh ka long ba ki kynmaw ïa ki nongsynshar shnong tang ka por ba don jingkhih seng bhalang. Ba ki khot ki ong ba ki kwah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Katba lada ka dei pat ka kam na ka bynta ka jingmyntoi jongno re jongno pat ki klet ïa ki dei ki dorbar shnong. Lehse ki NOC kiba dei ban ai ruh ki ai la ka ai pathar. Te nga sngew ba kane ka long ka jingkyrsiew thiah. Bad kum ka shnong ruh ngi sngewthuh ba kane ka dei ka dispute area. Kaba lada ki don kano kano ka jingeh na ka liang ka shnong ruh ngin ïatrei lang bad ngi namar ngi kwah na ka bynta ka jingbit jingbiang. Namar balei ka jingwan jong ngi hangne hapoh kane ka step kaba nohphai sngi ba mynta ka long ba kane ka jaka ka dei kawei na ki jaka kaba ju kynrei bha ïa ka kam sniew ruh. Ngin ym lah ban len ïa kata, ïa rangbah shnong don lang hangne. Te ka jingong jong rangbah shnong ba ki kwah ban buh noh ïa ka gate hangtei ruh ka long ba ngi lah ban teh lakam ïa ka kam sniew beit. Kino kino kiba mut ban leh kam sniew kin ym ïoh lad shuh ban rung shane. Long lyngba ka jingtip jong ka dorbar shnong. Teng teng ka don ka jingleh niam, teng teng ki don ki jinglehkai. Hooid ki kynhun kiba bun. Kin ym lah ban teh lakam ba lehse kin kam o ba ngi leit hangto ba don ka jingleh niam. Katba ki wan bad shane te ki la rung shane ki don da kawei ka jingmut ban die ki jingdih pynbuaid wat ka kiad drugs bad kumta ter ter. Daw katba ngi dang ïakhun ïa kine ki issue pher pher nga sngew ba lada dei sa mano mano ruh ki hap ban pyntip ïa ka bor shnong. Kin ym lah ban ïaid lait ïa ka bor shnong. Bad ki bor jong ka district administration ruh ki dei ban sngewthuh shai kdar ba haba ki donkam ïa ki bor synshar jong ka dorbar shnong ki donkam ban ai ki jingtreilang bad ki dei ban burom ïa ki na ngi shakhmat. Ta ka daw ka bynta ka kongsan hi, hooid ka dei kata ka jingmut kaba naduh ka sdang ba ngi wan hangne. Ba ngi ïa kren ïa ka jingkhang tih maw tih shyiap namar kiba bun ki paradoh ki parasnam kiba shong ha kine ki jaka ki im ja nangne. Ngi sngew lyngngoh ba ïa ki la shah khang, ïa kiba wei bad ki kynhun kiba shah ban tih. Te ngi dang mut ba ki dei kiba tih ban die. Hynrei ha kajuh ka por ba ka aiñ ka dei ban bishar with the same yardstick. Ma kan ym dei ban doh shiliang. Haba la khang ïa ki ban tih maw tih shyiap, hap ban khang ruh ïa kiwei bad ki bynta. Lada khlem ka jingïoh jingbit kaba biang. Long without prior permission long kin ym lah te ban leh kano kano. Long khnang ba kan long ryntih ïa baroh khoit kan long salonsar. Namar teng teng i ba kane ka jingshah thombor jong ki briew kiba kamai jakpoh ne ki kam barit lehse ka dei kaei kaba ktah pat ïa ka lawei. Namar ki bsa ki pyndap pynbiang ïa ka longïing longsem. Tang ngi hap ban kyntu ïa ka bor jong ka district administration ruh ki hap ban bishar bniah bin pa bin. Kim dei ban leh thurmur, kim dei ban leh kam kai khlem ka jingtip jong ka dorbar shnong. Ma ki lah ban ong ba ki don te ki kyndon aiñ kiba pher bapher. Lada ïa kawei ka kynhun ka kyndon aiñ ka treikam, ïa kawei kam treikam. Ngi hap ban sngewthuh ba kiba don hapoh ka district administration ruh ki hap ban pyrkhat kongsan ïa ki briew la jong. Beyond the law of land, there should be a law for humanity also. Ngi hap ban pyrkhat ïa ka hok long briew man briew jong ki paradoh ki parasnam kiba don ha kine ki jaka, kiba kamai jakpoh na kine ki jaka.